Kubor nakaslem jong unongsan hima. President Kenya Trap Integrated Territorial Organization Badan Bogdakhar. Ulawad RTI halor ka jing pendankam ya ka skim MLA jong baro hanre phongot ki MLA jong ka jella. Habayak ren bat kinong tho khubor nakalyang Badan Bogdakhar. Ulay thu baka skim arhajar arphaway ki babun kila pelan. Ula ongru ba ka MLA scheme kamdan ya ka third audit scheme bat ka sorkar ka day ban khot ya ka cabinet meeting ban pensandor leng ba ka website kumbakile ya ka scheme chis pasngi. Ula ongru bangi don kam ba ka sorkar kan pelat no ya ka scheme jong usnem arhajar arphawar. Kenang baki MLA ken pendan kam ya ka nak benta ka election. Ula ongru baki day ban pelat no kenang baki pat ba ken yo no ya ka baki laam. Ula ongru balada ka sorkar kamle nakalyang ka seng kan salit ban ujor syaka yang bishar badan buram. Aba menakane dangshen nila pan ka ka RTI haba ya dai bat ka SRWP scheme jong ka jela meklia bro wei. Te kumban suka ban pensai yo pajba ba unum ya sa ko umdum ba usnem jong ka arpo wei labun ki MLA ki ba ladep pendon kami kan ka scheme. Te ka ba sngo pelapat halor bangilap ya kan ka MLA scheme kalong bahab ya dai bangi pan ya kan ka website link bat ka geotag ka ba don bador badar halor ki MLA scheme kane kam don hapo NRGS ka don kan ka kini ki third audit party hendrai kat ka MLA scheme kam don tengi na kaliang ka jongi ngi kentu ya ka sarkar jela ba kala dai no ban khot special cabinet meeting haba ya dai bat kane kenang ban penwan ban pensandor ban peni link ba ke website link ba ki ki scheme ki ba don kami ki pajba ki ban apply ba ti ban upload ki dor ki dar jong ke SRPW scheme ka ba ki sna lane ka ba kin sna hadian bat ka bala dep sna kum jo thek kum balong ka po NRGA te ya kan ka ar klur san phaulak jong ka ar pu wei kat kum ka bala dep hang ni jong ka milem la dep te sokowei ru ngidau bat ka bangi don kam hi na kaliang ka jong ka sarkari kadai ban pelait no ya kan ka scheme ko ba arpu aru kenang ba kim dei ban pendon kam ya kan ka scheme ban yele election lane ban canvas election da ka MLA scheme namar kan ka bisa kadai ka jong upaj ba te kumban shu pej habiya dei baka second July jong wailat mi wiki hangne ke shu ai rimak be yet to submit habang nipan ya kaneka lada ula deb drone em ya kata ka bisa arklor san pulak hangni shu thok be yet to submit ka jong penyaj ka bathok be submit under process ka jong met baru under process jong rinik ton ru ka dong yet to submit ka ba i thamula bat ka ba ijokor ba kiwi MLA kila kloy dem te boleh pat kini ki lai songut kidang pending hatu kani ka pisa jong ka MLA scheme kandai ka pisa ka ban ya canvas election kata ka de ka jingkeli nakaliang ka seng te lada kamdei kumta subha palaj no khnang ba ki pajba ki bala ya yai up ya ka to scheme ki bala pendap khnang ba kin yo no bat lada ka sarkar ka yai minthi bat ka yai ngap jar ban release no ya ka scheme jong pajba te kumbangi shat pembor ya ka sarkar na ka por ling ba ka high court ngimban sengi hatiat so isien kumbangi pembor ya ki haka lanjong motion te haka ju haka ne kentir ngin sale ben kumju hi man pembor khnang bo pajba hi unyo ya ka hok lada ya ka NRGA kila ban pan de special audit social audit te ka third party audit ta balai wat ya kan ya ka MLA scheme pat ki ngap jar parkat kum ka guideline ru ngangai i bun ha ka ba kila pengkheng leng ba jong ka SRW scheme kumban pengkan mau la de pikan mau kitu ki kali ka bla ai da ka sarkar mo na ai da ka MLA scheme SRWP scheme kitu ki kali kitu ndala sneu dai ban pempai no kat kum ka guideline ka keren kum ta hendrei chano gitu chano pen chano ja gini ki aset jong ka government tengah kentu ya gitu ki kali ru ki ba yo na ka sarkar kabla dei por pempai no khnang ba ka sarkar kan le ya ka bron kam bat lada kim le kum ta ngim ban se ngi hab ban sim bat giwe ki lat klenti ban pembor ki no gitu ki ba pengkheng ya ka an ani ka di SRWP arjar
arpo arpuai te dan runang ni kibla debdroy ka arhajar arpuat kabala debdroy ke arpo ar deyu napo mo pelang konstituensi penursla soyong Bentarum Krak mau Tarashan Jirang Sening mau hati setengah saipung bat klirian nang ta Karaliang Nartiang Songsak Selsela Pulbari Dadanggere Dalu Rajabala Chokpot Salman Para Mahendraganj Ampati Bat Risu Belpara Taki bawai kiwi kadai haki hadu arpo way amount sanction kadai 136.25 crore amount kabala sanction kabala release kadai 128 kabadangsa kadai 8